Haga jinga la kai Gold Cup hapring ka Saudi Arabia Persia ika Trinidad and Tobago. Haba pai syang ni jinga la kai baro artri ken hun kia khai ta marshigul hadu bukod ka jinga la kai. Ya ka shigul junga Trinidad la yo ben tap tang ha menit ka bashpeu. Bade ka shigul junga Saudi Arabia la yo ben tap ha menit ka ban riu peu. Ba leng ba ni jinga khai ka Saudi Arabia ka la yo ben Rung sya ka kuasa final. Haga jinga la kai hapring ka USA Persia ika Haiti. Haga ni jinga la kai ka USA ka la khur ka nam job hadin ka la ban lim ka Haiti da ar la kawai. Ba leng ba ni jing job ka USA ka la yo ben Rung sya ka kuasa final. Hagway pat ka jinga la kai hapring ka Mexico Persia ka Costa Rica. Haga ni jinga la kai baro artli ken hun kia khai klem la ben khijar. Nadu basang ka jinga la kai hadu bukot jong ka jinga la kai. Baleng bagan ni jinga khai baro artli ken hun kilio ben Rung sya ka quarter final. Haga jinga la kai FIFA Club World Cup hapring ka Manchester City Persia ka All In. Aba pai sya ka jinga la kai ka Manchester City ka la khur gram job adin bakalala bat lim sup ya ka All In hadu riu lanot. Ya gini gin riu gol ya ban tap ar gol dau gundogan haga menit ka bapra ban nyau peulai u echawari u ya ban tap ya ka gol ka ba ar haga menit ba ar pnyau u halan le ya ban tap haga menit ka ba sau peu san plus san u bob le ya ban tap haga menit ka pra peu sau baru cherki u le ya ban tap haga menit ka ba pra kundai ba leng ba ga ni jing job ka Manchester City kala ya ban Rung lupa syakarau 16.